larangi ong chi saka kum ka Bible ublay umju sei ki khawpot umju sei ki rutinge cái ba plong ipi kun no pio kam sima shlor ban ra ikini ki jing ki ka makala chen tan cái ba ai bor I'm sima pi ban mi chmat ban pendi ikini ki mat je ki la kan revolution ne la kan movement ba kan ta cái ba ka tawa ka ba kosan ka ba pi ba pendi ikini bapo da ba bro mi pi ba ti ka channel ka jong pi mo ka ri kasi channel tele signi ke je Kren go Pynlong man ta ka si kan compare ba ka dalong sha ka so per na mar ba aba ke bon ki la ka thai ko bor ni ni Kren ni je tai ki mat te ndai ke jingkri ba pi bu man ta ka lo jingkri ba compare ka si ka ba pi pi ko ban te ke ka daw ba Pynlong la ni ke ka ba pana nga la ni bangan yo ek ta ka jing shilur ni bangan not ban mi sha ka an ka ki ni ki je ki kam tam ha ba ngalong ko mo emali thai ki por ba ru wa ba ngamlo emali ru te kalong sha ka jingkli ka ba lesi ki babon balang ki laban prakhat haladi shimet ya kata ka kei ka ba Pynlong yo ba Ardent lani kumno unut ban mi lengkap kini ki mat je ki lani kini ki je ki bolo ai ka teng kum ka people's movement ka public movement nang ta ka ni ka clean politics campaign mentai ka ni ka revolutionary ala kari pi ka jingshur kalong ka badon kam shisha ladang yi ni smotho ban yalam me kano kono hi unang yalam udon kam ban dan ka jingshur pi lang ni phai ka jingshur le singala ban chu bat kani ka jingkli ju phile singala ban kalong ka jingkli ka balong shimet mo marmet yang te ba ka ek jibab ka bangan ai phi ru ka ni ka por kano be ka jibab ka ba ka jing snow ko junga shimet ka jing snow thu junga shimet mo ka ba Pynlong yang le se te kalong sha ka ban kam bangin don ka jingshur te habi de ba ka jingshur nga shukwa man phai khandia ke ika ba Pynlong yang bangan don ni kata ka jing nod ka jing shur ban mi baran pi ngala banong ni ka jing pen he pan san yang na galong yeng na do bang ret la hikai yang bangan de ban ting bat nganom la ban glad ani ban len yang ni Jingshisha but we na ki no ki bangala banong uta u nong I mean sim yang u ba Pynlong yang bangan ba shur khona u ba khawpon ba shur bat itai di pa jangan ipa je ipa mo iba misha khat ngor iba ngangi bon kitep uri we ni ki nang lam ki pa ba ki ki por kham tam ka por we ki state ipa it na kama Jingshisha nga bangan ting bat iju hidai ki si boro kham tam ngalayo ka je kai ka bon ba ngim dei ban ting ngim dei ban ki ba khapor ka jingshur ka ba iju ban na ka por ka por tela pen he nga kata ka jinong bangan mri ban ba ting tela galeng ipa pat ban ram ekata ka jing kai ka jing pa ibano ba shur I kai pa ba ka ek bang shur la ke ek bang le ka de ban bon sin hakalenti ka bateng hakalenti ka ba pe namar kata ka daw kila anin si menga aka por bang don haye bang dang shong haye ngasam bang no ba shur kim ju khang nga bang don benta ki kam shnam na kata daw ngala long president ju seng sama ha po ka shnam na yor hem nang ta ngala mi shakman bani don benta ki seng balang kata ka ni ka men sim but ngala banong ba ka jingshur hi kala adon ki tips nam ki jang namar la hi kai nga ba ka jinglong ji pu ju kare ka wen ka jinglong ji kalong briu ba shur ba ka jingshur ji ba misak la tip lot ta kari hi ha to ki por kata ka dina kaleng ji pa te na 5% ka liang jong ime wen ki rirong ba ki ba ka ri ka si ka tip na do ki por ba ki pharangi dan udai to kongor McDonald te ubaki korteng McDonald basai mo rel ai kongor McDonald la tip yu na maru shong kha ki sim na tarap ki aga nam kongor te uniru de we ne ki ro ba ki por bo shur ba te ba uniu kongor mak uri u kni try je imi janga te le singala banong ba ka jing shur kala snap ha ki jeans la ni ha ki ta ki snam ha ki tip snam ki ja na ru kalong yeng nong sem na yar pateng ne ki ta ki kni ki shur na yar pateng ne to pa parat bo shur te bat kini ro la ngi Kren ne jing shur ju ki hak to ko por na thai ka jet ben riu ba kari ka te oi ba me shak hak ngor bala lam mi le je ki si uri we na pateng ki ro rang ba ki nong lam ha pateng ki to ki khat lai ngut ki ba pen kan ria no ye le di na ka jinglam baklan ju ki to ki nong lam ki ba priang ye ka autonomous substate ka haka ba ka indira kalawan haka artrik jung ya yong khanai spa nyu po bon permana ba dei kini ki bala yalam ban mi lingba kita ke lamayo temut kata ka dei ka tamrai le si ka bangang awan mo yo ban kata ka jing her ka junga na da uli u kini jungi pat u dei uta uba lolong we ni ke stalwart haka federation of khasi state haki to ki khanai spa south riu habala seng ya ka federation of khasi state but u dei u president jo ka khasi national dorbar
but dia ni orang baru ubala kren priang ya uniru hakapor bo wan sekali ka jela ka jika ri ka ichi haka country trip unok pra khat khandai spa sausan but kumu president juga kasi national dorbar ula kren yakini kinten priang sobha uniru haka khat new trip jong unok pra khat khandai spa sausan wang if independence is a replacement of a white devil by the black devil, we still prefer white devil. Kapamut bala daga jing lanjut ketika jing bujli jung usui le haka jaka jung usui yong ni jung usui yong haka jaka jung usui le ni dang la usui le. Kamu ni dang la haka jing sincha jung pareng. Tika ni jing shiro le si kabawan na kini ki le si ki bangai her pateng kaladan haki tit snam ke jang kata kali la penhe pensan yang apa dak kata ko mi kai. Ndoi ondang la yak pat haka jing im ko kuna sama bat ko kun kristan pat malakai nga haka yin kristan. Ban ondang la sedang ban ngam ban puri plutpor ban puri ka bible tengah siam kan niru pat kadi ko wena ka banang penwan dur susu ya ta ka jingsho pi ko kristan nga sutu bangadi bano basur ko kristan ngadi ban nga sutu bangadi bano ba i la ka jong ka jat benrio ko kristan nga sutu bangadi ban i la ka ri namar la pen la tho la batai ya kita baro ha ka bible but ko kristan ngadi ban sutu ka i kata ka politics imarang taru ka don hapo ka bible te ka bible ngala banong ka di ka way pa ka banang pen janai susu ya ka man sim ban itri ka jingsur ka bangadan ka bangala yo ling ba ka jing kai jing para jangan pa bat ling ba ka ka jing her pateng si ha ki tisnam ki bangala bandan bat ki de ki no yalambu ki bang pat set kala ya ka jat ban watang iwe ru ngala banong ibenta ndre ki de ki yeng skam lo ka nongrim ban yeki nakamta ka jat ndre te ka ta ka long ka way ka bangala ban pen pa ha ka ni ka por si ka pa ploy ya bangan sur ban note ban sedang ya ka clean politics peaceful tho mau ban yang hakato por la don ka jingsha kano pa au ba ren so hok tangel di be kam di kata ka jing thu ban pan pau ka jing hok ngadi tong priu matlot ngaduna ngadon shibon ki jing plot ki jing na ndre habidi ba ka kam ngaso thu bangi don kam ban ra ya ka sinchar ka khadar ka khoi te nanta ka jing sedang ya ka people's movement against uranium mining kaniru ka de ka we ka ba don na ka sokar ko MLA mo ngan hapan yeng persya bat kata ka parti ka badon ka sorkar mo ka bangi kre ban menjur ya kata ka ban priang ya ka jingti uranium landi taki project kita ki pre mining project ki ba sorkar india kala ra tinga la banong linkot le se kata ka di ka dawa ka ba penong ya ba ka banang pen scam ba kantam mental ka banang ya exit ka banang san nganang rang ba nganang ngam ha kata ka jing smothu ko janga ka ba ka bible ka kren ka pelong ya bangan habat it ka ba ya ka jandri ka pelong ya bangan habat it ka ba ya gari bat ka pelong ya bangan di banong busur malangi phais ka bible hingin la ba le singa banong kumki kristan mdon jaka yo khopot larangi ong chisha ka kum ka bible ublei umju sei ki khopot umju sei ki rutenge baki mi smart la kalong bari nyalam ya bari baka jamriu ka jongki la neban nam ta ka kam ka jong ni ba ublei usei rutene ma ta ka jilong ka bashlo ka de bandan ka de bande ka wei ka quality jingi ki kristan ka ta ka de jing singo ka kum ka bible ka banga puling le ka bible kam de ka ba tang banga puling banga le se ka ba ni puli lang baro pat ka bangaru ayo ban plate jimot on the kisni snam ka ya ka jing ka jang